Kajaka jengok kai pertai ke batmai, ia kebela ai kerteng karis kai pak. Kebadan harum kendiat ia kasnong laj mau siang, bat mau lender. Kebahap hapok kajing sensyar usim kahima sora. Lapli no hanin kesni santarik ubenai balai, jeng usnem ahrajar arpusan. Da iba alfilos kongjo. Kani kajaka jengok kai pertai, kadai kebela long try da ikong syam lang lenong, bat iba praining kongjo. Laong hadu balala ban pen urlong ya katai kepak thamai, dai kajing tray sitam tang nakabor jongki harengkat kajing yarap, jongki bahayeng bahasem, kitrai beri, bat rengkat kilok kijor. Layo ya kajing keren sengungu na itrai pak, kata ikong syam lang lenong, bat iba praining kongjo. Nangta na iba tribor kong remai, na iba blingstar lenong, bat bot sakiwai pat, hakajing ya don rengkat lang, ki bahayeng ki bahasem, kilok kijor, bat barok lang ki balasyak kot sngupha, ki balaya sakhi lang hakatai kasngi. Kilong ki bahayeng bahasem jonga sudahi, berokhoy, te ngai kublai ya pi, ublai unang ya ban kerku ya pi, namar pi lai don rengkat lembat ngi kat ne pelayawan. Dari dekat jing ke jong pi, te ublai unang ya ban kerku ya pi. Nado ki bahayeng bahasem nado i ba beling ki belayawan kanang nado sora. Ban komju jong i ba bon mo ublai un kerku ya pi. Te kat nong i sngodap dekat jing kemen ba pi adon lang kamne bat ngi. Bat komju kine mo pi adon lang hang ne pamen burang ki balong ki ba ngi ju sngo i namal ke baro ka bangi laya tre sitom sisya. Bat komju ya kine ki biawan mo baba te komju iway pa iway baro ang ne ipado komju joy pulsa ki jong i baro hi hang ne ngamla banjar kerteng mo te kapol kana nang bam te ublay na ya ban kerku ya pi te si bentang ai kublay ro komju na mentai ba bon ibala kelsian sisya na menta jongi kama ki mata ngiyo kan ni. Đây là cái jing don mình xem cái jong i cũng chú imem mo cái con thụp cái xem cái jong i baro te pilaya tray met ban mình xem pilaya ai sisya do mình xem kital bangin pendon kam yang ana kajaka sane te ublay nang yo ban kerku ya pi ublay nang yo ban siu ke liang ya pi ngimla chu ban siu ke liang cái jing le bah cái jong pi bat kom ju na bantai bari thrang mo ba don kaman sem ban ya trelang ban ngi ban ya ai kini kijaka ban yeng kali ai mo te ublay nang yo ban kerkur ya pi ublay nang pendap ya ki don kam ka jong pi ngin ya trelang met ban man sem nang ne sakmat ublay nang ple kilat kanti namta ka don kam ka jong i baro te nga ai kublay kumju ki joy merit kumju baro hi ngam la banjar kerteng ublay nang kerku ya pi kat ni khroi kalong ka basong songsit walai long program baret ngrei daka jing ya don lang kamni khroi nga som kalong ka basong sit bat ka ka bagi ya don lang kamni kan pen phu pen phieng ya ni ka jaka ka ba de ka jaka ju kong siam lendong bakan bah kan bet kan biang na dong sedong ti khublai yo samlau penya ini program kot menta kumju ya phi ki bahayeng masem bat ki marjan ka be don lang ha baya khot lang ka liang jongi kong ban pli ka ni ka pa ka ba menta kasni te na ka liang ka jonga khandiak khan swat ki tien ko khukurdo bat ka jing ai ngu hau kenrat bun la ban pli ka la kalenti bakin bahana dong sedong hang ni ka jing ya lenti ka jong ki ban penya ya ni ka pa ka ba kin pli menta ka smi te ngaso ba ka ka jing ai lat dong blay yaki kadai ka ba kelat rang na du ka man sim mat khlam poi perkhat akan ni ka por akan ni ka jaka kelala ban le kat ni khlam kanu ka jing yarap nrei kilayo na ka bor ka sap la jong ka ba ki hi kala pendap penbiang ban kan ipu ipieng kat ni bat nang ni sa khamat hakini kelentia ka jong ki ngaso ba ka jing penya kan ni kam kan ya be yaranti baki bri ka bawan na sya mi ngi sap ngi na sya sau dong ka perthei ru kenyo ka jing yaro
kan kering ya baro bat bakin sa kanam ke buram ban nem don ka khan buram ban nem don ka ja buram ha baki wan seniru kenem don ka man saw ka man snam kenem don ka nu ka jing bakla ken hakala ya ka yang jong ki han dai ken phu ken pheng da ki mi nang niru ken yo ka thu khana saw dong ka prathai bakin ra ka nam ka buram bakan nang phu ka nang pheng ki ban ka yang jong kong ru ken la ban bah kakamai gaji bat kumju gitu besem mentalang hani kroi kham tam gini ki trai bri nang ni ki ba ai ka parking bat kumju ki ba ai lentiat ken yala ban pendon kam ki jaka ki jongki bakin bah hakali yang kakamai gaji watlah ki pendon kam ni nunui bentai ba dei dukan la ni ki nunu ki kam bakile ken ya bahalut na dong sedong tengah soba tangi tahi ketien ka ba ublei hi unri un ker unda baro khoj ban like nang nunu ka jing man sa ka man sna man like nunu ka jing ni ka jing bitar han rei kan ya be yaranti bat ba penlong ka man siem jong itu ki ba don ka jing pihoin bisni ya ki nunu ki kam han rei oma like nang tang su ong ta na marba ha ka jing long brio om yai biang bat ka jing ku a ha ki nunu benta kan ka don hi han rei ban like nang ta ya baro khoj to ublei un pen pale ka man siem jing tengen ya baro lang kroi ba thì cũng chưa hơi ngi nằm lại bên cái cái ai không lấy cái lấy người ai không lấy nằm tại cái nòng tray cái trong ấy cái bà cái trong ấy cái bà long cái nòng tray met bạn xem cái bà tray sitom si siapa ben internet ben wandur cái này cái jaka kan ning sut ho ba de cái tray sitom cái trong cái jing kenal lah tiga diang tiga mon cái trong cái ben tray sitom lang thì cái jing không lấy rồi ai sẽ kí tôi lấy bên cái khui phi play này cái pa hai cái sni cái mamta hai cái santorik benai balai Isnem al-Haja al-Qusan na du kontak sni la play cái pa Tên con như ai cái chuyện sâu ngủ cái chuyện ai ngủ ya nong thao giống ní lấy nong bu nong thao bu ai ni cái này kemarin cái internet trái không lấy rồi này cũng muốn mình giống ní mà bà training bấm tak sini la play cái này cả park bát tham giống ní cái ai cái tên cái sky đồng công xem lược giống ní sky park Tekat kum kena kajuk mentah, nyoi kejing kerdu kam, tengi don ke nyoi per kejing kermen, bai ni kejing sedang jong i, kalong kejing ai kam bat, nak mentah kitu ki kena samla, ni kinong tray jong ki ni ki than jong i, tekawai kapang kalong ba, nyoi kenuksa jong kejing ai tilut met bet mensiam jong i. Ban play kan kalat hakat tenat jong ka tourism se la ban ong da ka bor la jong ka bakhlam yo jing arab ai ru na ka liang jong sarkar dei kat do kat ne yo ka jing arab na ki simet na ki pralok ban pej ban sana ban penitenat itu ki viewpoint ne ki tourist spot no ding lawan siang gitu jaka bun terli kat no ki long be ki tenat bat ka long ka jing kermen ban na sekmat kan nong bayat kam bat kinong yo kam lukin bun no ting kmit lenti bagana kan nuksa kalong kan nuksa ka ba crowd kata-kata barakabor jong i kat baidon la sei la ka jong kalat lenti bantai kat kum kan ka ki kan ka thong ban penulong hanu kan ka klip mat ban yo pli mentakas ni kawai pat kamat phang kalong kan ngi kum ki biadon lang ngi don arlai teli ki jaka arlai teli try te kena kapor kum kena kapor ni la yo kalat ben ken mau ne men aga ji kai mo ba ni ki para beriung ni don kam ka ji teli mo ni pen nuksa na ki barit kum ni dekhe barit marwei mla ban ra tu we ne ka to khanyang ka ba he dengi don arlai teli ni trilang ni la te ngi kena ka jaka ka ba internet kat ne la dang ni trilang kan long ban ka jing khang lat numpoi sana sana ni don kam buji teli tenta kada ko ka por bomtang ni kitbok bagana ka jing trilang kan wan ra ka jing job kan ai kam lang mo ni baro khoj bat kawai ba ong menne bagana ka jing sedang simet ni men jongi kalong ba kalong kata ka ba buon na kitanat sarkar kwa ki ai ka ni jing arab ndai ka ni jing arab ka ba ki ai ka le no ai no namar balai ki su ai na jorong ka taka mo top down approach mo kabawan na jorong ndai kim tip king tray yu kitu ki katoka scheme ni kita jing ai jong ki telesi ka baki na jorong kim tip ai te ka sulong le no ai ndai mata
kum kena kerja sedang lepas jong ini nak yang departmen baper yo i kena kusa bakal long kam long jam ki saai mar kum ga ong pareng kata kakuan nak tenlai bottom reach out te kajuk mata kam dai su to top down approach ni kala dai kata bottom reach out na tenlai ka sedang bat na jerong kita yo i mo kirku hi jong try jisu bla kirku na manta jong kai ka sem jong i te nama kan kalau ka jing tresi tom jogi khon kikti tinggal lele ngam don por panya rap yaki te nei makki khon kikti ki tre sitom rangkat bagi paralog prajor rangkat lem rubat ki pramarjan pramarpar khamtam ru na manta ki simet ru ki ba no nyang ki babon ki ba don ki jing sokhian manta na ka kam be oi na ka department na ka sokal hi ngim pat yo ai ru em hadu menta tinggi dang ya tre di jo ikijat nging jo ikijat te kalau ka ji kai ru na manta ki wei ru ya kalau wei ke banuan omdei en community tanah kesulkal dengan kampanye yang dijuki kejan te ngadu kan kata he ngaso mentau sungu ya ba blakren mentan te ubleu nak kurku kerpang menta jong kan di jaka beri bawan hang nai ke di umat sia ke jing kurku te ki bawan kan di jaka ke di umat sia ya ke jing mentoy ke jing em joki la ka de naka state bijungi siapa state bat kari bekerja benreu ru berkawai te ngam don e ka buram bai tolong bai ta si ublei sia uji sukres hi ulai kurku ya ke kasem bijungi nadu ibarat hi khuna ibrang news nem kerta ngilai pentri kemi pentri sitom ya i bai kumju kilo kejor babon bon nyarap hane ki babon bon nyarap kilo kejor do dak bormet joki ki nyarap sobha yarap to don ki ba air ki tiar kitam don ki ba ya no senyang kumta dak pisaru dak simet joki ka bigala ai teng so pen pawi ki to ki balai no senyang dem bangi te ublem dak kurku kerpang na mata jong fi ki kam ki tin drink kita pinya saya khlan barok pinang yo susu ke jing ej namanta kari bekerja berriu kum no penyanok senyang ki weiru ki batun kam penaya sakmat namta kan ka kam hoi ke jing lut ngimnam na patai ke jing lut ka bar bon ngimla nyau su te nei so su ba ya ke jing kurku ke nyau blei ngimla ban nyau ngimla ban tip kat no ka don namar blei kurku yang ikum ipo leu ndai ngi pentri kam ni kata te kini ki ai barok ngilap pen ulong hadu kum neru dai namar ba ublei hi ula kurku lamba ju sakri try du hoi apreng galanti ya ke ba mai la ai ti ya lai lang te pau kan ko ben tanyong i bagai kasem jong i ru te nga pa ini ketia di bakendiat hi na menta ka buram kan ublai amen